kawai ke jingja besngau si ha ka ba ka ding ka ba klang kala bamdu ya kawai ka yeng jong ka kong Mary Linda Ternyang hak snong Rangblang Southwest Castles District kat kum ka thlong khobor balai thu dakinong song snong ba kani ke jingja kala jia ha ka step jong ka Southrik ukla langkot arjar arpusau ha ka por kumba shibji men step ai Habai day bat kini ke jingja am simladon mano kibrug ba mensau namar ba kitrayeng kim simladon hayeng ba kidang le jinglet syak yeng kisam jong ki ba hayeng nagleng ki ba nong song snong mars nyo I yakni ke jingja kala persang ban the ban penlip ya kading hanrai kim la le yesu ha ka ba kading kala bamdu ya baro ki jingbu jingsat hayeng hasam jong kani kalong kemi katkum ke jingyo jingtip lai thu ba ka jingjulor jo kani ka yeng duna shu ya ka arlak tengka ai jikla long kla tu khatanam tu kla tanam hang jangan cak mami al kairan mai itu punya beri aku ni apa ai tu ya jangan dari acap ani mai dia jangan dari acap ni kau ya bertani jisu aduh ciren ni